Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajia kren ban penbet yo upulu sam sahi ki henreu teli ki jaka badon kajia hapdeng ke Megalia bat Assam kelas dang hakas ngi ublei hanong ba dispur. Hakani kajia kren laya shembenta do menteri rangba ke Assam u Himanta Beswa Sarma. U menteri rangba ke Megalia u Konrad ki Sangma lembat ki chief secretary bat ki babu jengkini ki artli ki sorkar jella. Habakren chakilat pathai khubor u Konrad ulaya thu bahakatai kajia lang lashem yakarai ban penbet no ya uput usam sahai ki henreu teli ki jaka bayakajia hapdeng ki artli ki jella bat kini ki kentop yaka Khanduli bat Psiar blok 1 bat blok 2 Bordowar Langpih nongwa Mautamor bat Desh Domria. Ulaya thu bala menjor bantau ya ke regional committee nabaro arliang mamla hapo ki khatsan sengi banwan. Ya kini ki regional committee on clay documentary na ki artli ki sorkar bat on khotru ye ki he ka karbi anglong autonomous council banya don bentalang ha kini ki committee. U Konrad ula ong bo andala dep thau ya kini ki regional committee ki dekhot ken let shakite ki henreu tli ki jaka ban ya kendo i ki pat ba bat banya merjung mut bat ki. Na lor kata ki menteri rangba ken let shaki katu kat ne tli ki jaka na pedeng ki te ki henreu tli. Kom shibanta banwan ra ikajing sngausngan hapedeng ki nong shongsnong ha ki te ki jaka. Laban kedau baka jing keren halor ki henreu tli ki weipat ki jaka baya kajapun lapendep da ka jing soy ke MOU haka arphau khandai tarek ulber arhajar aphawar hanong ba New Delhi haka jing don lang jong menteri korbari u Amit Shah u Konrad ulakam baka Assam bat ke Meghalaya kilas dang ya ke jing keren banweng no ya ke jing ya ka japun kabalane lasan posnem kaladon ka jing keren kabasani bha haswa bakin ya soy ya ka te ke MOU ula ong ru babaro artli ki sorkar jela ki don ka jingmon kabas khem ban pen kut no ya ka jing ya ka japut dakalenti kabasuk basan.